Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Kamaurus Youth and Cultural Club kalapente padba ka club kan sa Pynkut no ya ka jingraki ya ka Golden Jubilee ha ka hendu terik benai kelalingkot arjar apusaw ha ka bana lor ki wiki Kynhun nong roi ka Kynhun Thundercave na My&Cc Hills bar ka Kynhun roi Snow White na Shillong kinsawan ban kiurin san ban pinshit pinshngan ha ka tega sngi ya ka ba ka club kan penong lu da ka concert hamadan Maurusiar My&Cc Hills. Habakran bekilat patai kubor uba lambor fulwan yang General Secretary ke My&Cc baruba Eric Harsentiu Vice President kilai thu baka club ya kate ke jingraki ya ke Golden Jubilee ladap ban pliru ha ubnai kelalingkot jung usnam arajar arpulai batkan Pynkut ha uni usnam arajar arpusaw kata ganong ha ka henry terik ubnai kelalingkot arajar arpusaw kilai thu ru bahag bayadei bat ke jingraki ya ke ni Golden Jubilee jung ka club dan ya shibun ki program lani ki jingele kai baper bat ha kasngi ba ansa Pynkut uba Vincent H Pala MP unlong ukongsan bat kiwei ki riu pau kman shu kila pentip ru ba ka program kan sedang nadu kapor kharwei beji menstam bat hadin kani kan don ki program baper ban penbernya ha kate kasngi nangta ha kapor sawaji janmit kan don ka program ruai ki ba pau na ka dong ka than jong My&Cc Hills ka bandong kom shibenta ban kintiu ya ka sap ki samla bat ha kani kapor kan don ru ki Kynhun na ka kid startery ka Khmer Creative Society kin sawan ban ni shibenta lang nangta ha ka jingraki an Pynkut ru da ka concert kata kan sedang shwa bentem da ka Kynhun ba pau na My&Cc Hills ka Thundercave bat ha ka jo kapor ru ka Snow White komta la khot la wer ya baro ki padba bikin wan man saki ya katai katam kapun shu la pentip ru ba ka tiket na ka benta ki patba kila banyo na ka common service center ka badan hajan jong ka jaka yang kali ki banet chamau lang su bat kiwe ka dor tiket kalong arspa tingka ya ki patba sanspa tingka na ka benta ki VIP. My&Cc Youth and Cultural Clubs presents Golden Boss. Featuring Dimple Marwin, Gold Freeman, Josephine Lingdok Nanglat, Jos Fast Tongi, the best flute player, Patlador Kongnok, the one and the only metalcore, hard rock and heavy metal band from Nongstoin, the Thundercave. Last but not least, the hard rock fusion bands that had been seen in music scenes for many years now, the Snow White. January 6, 2024, at My&Cc Youth and Cultural Club's football playground. Gate open at 3 p.m. Media button, T7 News and My&Cc TV. Tap your feet and sway with the beat. Sim di kalat banai Jubilee senang temai ke pilang baru di kumba nageleng jong kaseng ni dan ni ka jingraki jong ke Golden Jubilee ngada ban puli ke Golden Jubilee how ni berai January jong senam arpo pulai bat ni sabun ko di ka Golden Jubilee ha ke di senam wa menta kata kalau akan riu tarik jong ni January di habdi ke ka jingraki ke jong dan ya shibun ki jing la kai baper nanta kini keski ke bagin Pynkut isuan pentip chapi ba nagleng jong Vincent H Pala unwan kum barlong kum khongsan bat kum juro kum kiwe ki rumi khmat jong kadong kathan bagi dan benta hakati keski ke program ka sedang nadu ke por kharwei beji nanta hadian jogata kan sedang ke program ke baper bernia hakati kesi bat ni mentebru chpi ba hakapor saubaji janmet kandan ya ke even ki nongroi ki ba pau na kadong kathan jo ka My&Cc ni pli ki dikalap ban kinteu ka sap jo samla hakani ka por kindan ki Kynhun na ka kid startery nang ta ki Kynhun na po jong ka
Himi Creative Society kin sawan bani shiminta nangta hakaju ko poru kidan ki bani shiminta kum ki host nadu Kut Freeman nangta iwi Dimple Marwen ki bani Traishnong jongka Shnong Morusiar ndri bai dan show po Shnong na ikam nangta ikam jongka nangta hakani ka jingpulong ka jungi gidi jingraki in Pynkut ro ka concert kata kan sedang show bantam de ka Kynhun tam ka bakpao no po ka thai nong stain kata ka Thunder Cave but hakaju ko poru hadin bala ke Thunder Cave kan sawan ban bin khnyu ti ka ransan da ka Snow White ti ni khot ni wer ya pilang ki pa jong ka thai nong stain but jong ka West Castle bagi niwan ne ketika ski ya ka bagi saki ban idan bentalang bagi kum ke jingra ki jungi ya ka Golden Jubilee Golden Jubilee kumpala snow kendan ke concert hagate gendu torek haga sabuji kan stam tenam tak tiket ba kila benyo naka common service center ngong ka CSC bahuntu hajan kastan kaban lecha molongsu kita taksi biya kutai te kador tiket kum labu kadi aspa tingka na bagi general but sal spa tingka na bagi VIP tingla pen kreru ki benta na benta kacakayang kali kena menamdan kanu ka jingwet hal ti singkian na bagi nong lek nong wan ma artak de sorok ba tingida kerpat bi ba bagi wan ti jakang na pen krek jaka parking ko he ko biang ha ti bikin yang bi kali ha ti jaka nang ba kanamdan kanu jingjau susi ha kan ti ya chomno jenu bi ya ti shnong te ha ka bede ba kami bede benta kumbala ai jing bet kumbala betha ai de sarkar na ko por ngila pha hi ya jing pentet ki kendon hagabedi wat concert hagabedi wat ka COVID-19 mani kentui pe ba ne shimta rangkat ha ji pniat jongka My&Cc hi ro ko we te sagoi bede benta shka ban hambi ko ba kani ko program Golden Jubilee kanam long ko basi so lom na don kinang irap ban ngisum ban pa jing ko ble shka dai ya itu baladon kiti hai bun ba ki benta kala kersha lagi lomba ki social media ki YouTube dan ki Facebook dan ki Instagram bat ki we bede ki insan ha social media ni so bana ki jing khublai kerpang ni tu bla kersha lagi lomba ka pisa ka tengka lomba ka bormet lomba ka jingrap juki hai bun ba ki benta ki bangi menta ni sa pen pau hi shan ha ki sni ya jing khublai kerpang na ta juki te tangini ki jing besno na kale nang bentaga concert hi kumangya penbai ibo tam ki local band ni no ponong stoin ka Thunder Cave kum barka Snow White ko da ponam ko bajala magriya hi ko koi concert kan lombai hangte po ka madan football jong ka Shnong Marusiar hangte hajan bypass kalinti ko lecha ramrai kon yar se tura kon ki shilong te kan bi madan hajan ka school ferando po Marusiar hi